Beli pi baro yang pedang sobhai pi syakani ketup kubur mentaka janmiat syua bangin sedang tungin pai syua shikimat bekong sam. KIEW KIBA yau kenyang jengpang COVID kat kendai syaka kat nyau lak bat KIEW KIBA kelat syaka lai punyau hajar ngut hakari. Yo COVID kat kendai u menteri ketnat ki kampok yeng ke sorka pedeng u Amit Shah lara ban sumar ha hospital. Lahap ban imringkat bat u kenyang jengpang COVID kat kendai day ban buat igi kendon ki bala penmi da ketnat ke KOIT ke KHIAH ong Dr. Amanwar. Bat on pelielat ke National Education aja arpo ban pentemai ya ke puli putih bat ban penduna ya ke jeng pep school Shiteng por ki kenat. Ki khubor ki bobnya ka jingdon jong ki bala KOIT nau COVID kat kendai he India mentagesngi ke long san puwei hajar aspa san pusan ngut bat kene ke lalong ka jingdon jong ki babun tam ki bala KOIT hagesngi nadu bala wanja ke kelam COVID kat kendai hagari kene ke la pelong ia ka jingkiu jong ki bala KOIT syaka nripusan point saulai na ke SHISPAH hagari kat ba ka jingdon jong ki bala khlat ke long r point iwei lai na ke SHISPAH Katana ke KOIT ke KHIAH negesngi ke loong baladon hadu khatweilak sabusan hajar ba andriuspa arp khandai ngut ke bala KOIT hagari. Kajingdon jong ki badang shio yau COVID khat khandai hagari haki ap sau kanta ke long san pusau hajar nyauspa lai pusan ngut bat pelong ya kari bandon khat nyaulak san pau hajar nyauspa arp hulai ngut ki bayo yau niu khanyang jingpang. Adu menta kajingdon jong ki badon yau COVID khat khandai hagari ke long san lak ndripunyau hajar nyauspa lai pau ngut. Kajingdon jong kiba laklat haki ap sawanta ke long praspa san pulai ngut hagari bat lai punyau hajar lai spa nripusau ngut hagaperthai baro kawai. Katbah ke jela Meghalaya kajingdon jong baro kibayo yo COVID khat khandai ke long praspa nyo pusau bat nakine nriuspa san ngut ki long kiba aktif lani kiba don jingpang kajingdon jong kiba lakot hagajela ke long arspa nripusau ngut bat san ngut kiba laklat no na uniu khnyang jingpang hagajela. U menteri ketnat ki kampok yeng ke soka pedeng u Amit Shah ulayo yo khnyang jingpang COVID khat khandai. U Shah ulayo yo nu khnyang jingpang hadien ka jing sha test bat uladon ya ki dak kishen jong nu khnyang jingpang. U neu menteri ula kerpat ya baro ki bele jan bat u baki dei ban penjengai ya ladi bat ban pha test. KATKUM ka jing batai ki doktor u Amit Shah ula sha kta haki weipat ki jingpang bat nakane ka daw ula koloi ban yo kem ya u neu khnyang jingpang. Hadian belami ke kenrum kenram ba arngot ki doktor ki ba na Nazareth bat Bethany Hospital ki layo apang COVID khat khandai. Katnat ke KOIT ke KHIAH ke la PYNSHAI ba baro arngot kini ki doktor ki layo COVID khat khandai. Kani ke jing PYNSHAI ke lawan na u director katnat ke KOIT ke KHIAH u Dr. Amanwar hadian ba uwei u doktor ke Bethany ula sya test positif ha ke sien ke beningkong ba ula sya test negatif ha ke sien ke baar. Baro arngot kini ki doktor on ken baki dang don COVID khat khandai wala ki long negatif ha ke test ke baar. U doktor war ula benrap syu ba ka long ke badon kam ya baro arngot kini ki doktor ban syong quarantine khat sau sngi. Katnat kala pentip syu ba on sa test biang ia kini ki arngot ki doktor hadian khat sau sngi. But you see the behavior of the virus. Initially, your test become positive. Then the next day, it disappears. The behavior of the virus, I mean, maybe the immunity in the person concerned is very strong. That is why. Second, which is every likelihood, we won't say it, but the only thing is that question of the equipment also arises, machine. But since they have already tested, they found positive, we go by that one initially. If they are negative testing, we put them on the quarantines because you never know. This is a new virus, that's why we are yet to come to a definite conclusion of how the virus will progress. U Director jong ke Health Services MI ke jela u Dr. Iwar u loong bagapor kan sapoi banhap ban ya ringkat bat uniu khnyang jingpang kombalong bat kiwei ki ja jingpang bayabet ki bakham shirkhei ban uniu khnyang jingpang bat hanrei ka bakham pher ka long ba u khnyang jingpang COVID khat khandai u khampur state abekran bekila pathai khubo mentaga janmir u Dr. War u loong ba ka bakong san e ka long ban sumar bat ya dai la dia da ka babut perking ye ki jing batha ka sanat ka KOIT ke KHIAH namar om tang ba ula ban rung ha ka jela henrei kan poi ka por ba unrung
shaman la ki thliu yeng ru bat kumta ngin hab banang kumnu ban phikir ba unew khnyang jingpang unum yo bor than dan kami tadi kikis kanungan ibarat sistem je ndan ini bar khoi ni quarantine nibu iki hapu isolation ward he ibarat khoi ndan kam dawai ni si ai ki tang vitamins mo la kita dikshin mana ni si ai ki kata dikshin kalau adum dai untuk covid syakhiat mo hiyo de giwe jingpang kadang ni haban im ni virus mata it is clear now kalau shine dah ni haban im ni virus ngim desu bandan kata jing tieng banlang positif ladang ilang positif ru ni sia dai ladi bat ni dei banang mat sumar hiyeng kata kali bokong santa kay gi mangi ngan ban yang seisi kane ke sumar ko hospital ye kies ki bomde le bomdar center ke mangi sumar ko corona care center ke mental distress bat ke mental depression ke bokan nang tu ke ham jur su bun sya man yang ni virus bat ke simpor virus le terhasap sini Kakan hun ki menteri jongga sarkar National Democratic Alliance lani NDA kala ai jing menjur ya ka National Education Policy ajar arpo ka baplelat ya ka jing wanra ya ki jing kela ki be dei ba ki school ba kane ka policy ka thmu ban penkela ya ka rukom puli puthi ha ka ri hi barok kawai hadin belayo ya kane ka jing menjur ladon katu kat ne ngut ki NONGHIKAI ki bana ka jela Meghalaya ke bela pensngau halo kane ka policy tunginya phai sha kane ka khubor kene ka policy ka phai khmat HALOR ban pantama ya ki curriculum ban penduna ya ka ilen nong khang ban yo ya ki JINGIOHI ki bapaka ban khlain ki wa perkhat kene ka policy ka bathamai lashna HALOR ka nongrim ban penduna ya ka jikpap school steng por ki khna ban kantiu ya ka vocational education kene ka jikpat thama ya ka policy ha ka puli puthi ya ka ri ka wan hadian life house tam Hoi kan penduna ya kini ki school dropout kan penduna kan tu kan ni ka level ke penduna ki school dropout tang ma nang tharai ba ka di tang education policy ke bala ban penduna ya ka school dropout ki bon ki ki down ki ba ki kena ki ni school show di hoi kan yarap si bon da men dapat dia kini ko ai ke jangka new education policy ya kini ki hapok kadis so kani policy ka bamantai ki clauses para ka ngi ikanya hap hi ba ka kani ko policy ka lo ka banirap shibon hapok ka new education policy ka UGC ka AICTE bat kiwe kitnat an penthamai no bat penyaso lang hapok kawe kitnat ka JINGIOHI kan long hakitin lajong kani ka policy ka banjur HALOR ka JINGLONG ya ka vocational education multidisciplinary studies will only help to carry an institution forward because you cannot remain cloistered only in one corner. If you cloister yourself, it means that you are blind to the world. You don't want to see the world. But if you have to progress, then you have to be multifaceted. Kajingwanra ya ka multidisciplinary subject kanira ban ajing teb HALOR kajing thumu jangka pule puthi badru ban pej ya kajing KIEW jagi sapna pule haboro kiliang kanang kala ka por kajingwanra ya ka multidisciplinary subject kanang la panirap ya ki samla ban pentbet ya ka sam ba barkan tiew hadian habot technology by definition itself is multidisciplinary. And in the modern day, standalone research cannot exist, it cannot survive. For anything to happen, for any development to happen, it has to be multidisciplinary. New education policy with, students being asked to study arts subjects and commerce subjects in association with their core subjects. This is going to give them a very wide view of the world, and it is going to give them, a taste of what they can do in their lives. Bureau Report DD News Shilllong. Ka sarkar Assam kala ai jingbet ban play ki mall ki yeng besar ki restaurant ha ka singipo ya haringkat ki kendon ki berkheng ban lait na ka jingpo covid khat khandai KATKUM ka hukum ka bala penmi dau chief secretary ka jala la ong bala sha ban play ya ki jaka kilan met bat ki mall na duk ka singi ningkong ha duk ka singi tho dieng kane ka hukum kala ban rap shu ba ki restaurant ki yeng besar bat ki wei ki jaka sa la sha bakin play man la ka singi lait no ha ka singi sat jan bat singi ublai ya ka jingle jingwan ki breu na ka wei ka district ka wei pat on sha tang ha ki singi ningkong bat singi baar la sha ban pelong ya ki jingle kai ki ba on ya tingkhu para breu ha ka jela kane ka hukum kan setrai kam na duk ka port nyau beje menta ka jan miet ha duk ka khasau torek uniu benai
mentapat inya pet ya ka jinglong JINGMAN jong sun beneng ka jing shit kalong apusan point degree Celsius bat ka jing kriat kalong pra point san degree Celsius ka jing sngam gau hau kalong prapulai nak SHISPAH agapo men step bat prapuai nak SHISPAH agapo jan miet ka sun beneng kan dum lo a Shilllong bat ki jaka bamajan kan don ru ka jing hap slap ka ba mulum la shwa ban penkut inya phai bang sa ASEAN chikni mat bakong san KIEW KIBA yo kenyang jingpang COVID kat kendai syak kat nyau lak bat KIEW KIBA klat syak lai penyo hajar ngut hagari yo COVID kat kendai menteri ke TNAD ki kampo yeng ke sorka pedeng Amit Shah lara ban Sumar Hospital lahap ban im ringkat bodu kenyang jingpang COVID kat kendai dai ban buat i kendon KIBA la penmi da TNAD ke KOIT ke KHIAH ong Dr. Amanwar bat on plilat ke National Education hajar arpo ban penthmai ke puli puthi bat ban penduna ya ke jing prep school Shitengpor ki khana te parlok kat tungi la poi sebekut jong tup khubo jing men taga janmiet hadu men him tril sai ke sngi ha ke jog ko khudai shiboni pi baro